khynnah ba dang don 8 snem ka karta u la shah pynïap bad ka para jong u ka la mynsaw jur hadien ba ki la shah hiar thma ha ki 20 tylli ei ei ki ksew shang Makia, katba ki dang ïalehkai shabar ka ïing jong ki ha ka thaiñ Muzahibganj, ka Thakurganj jong ka Uttar Pradesh. Ïa kine baroh arngut ki khynnah rit la kit sha KGMU Trauma Center, hynrei utei u khynnah rit ba kyrteng u Mohammad Haider u la khlad noh namar ka jingmynsaw jur. Ka para jong u kaba dang don 5 snem ka karta ruh ka la mynsaw jur bad ka dang shah sumar ha ICU. Ki kmie ki kpa jong une u khynnah ki la pynpaw ka jingpyrshah ïa ka Municipal Corporation jong ka nongbah Lucknow bad ong ba wat hadien ba ki la ïai ujor la bunsien shaphang ki ksew shang Makia kiba buh ha ka jingma ïa ki nongshong shnong, hynrei ka Lucknow Municipal Corporation kam shahshkor bad kam shym leh ei ei. U kpa jong utei u khynnah u la ong ruh ba la kyntu ïa ki bor ba dei peit ban ai tika ïa ki ksew, hynrei ka LMC ka la ong ba kim lah ban kem ïa ki ksew namar ki seng bhalang ki ïing pyrshah. U kpa jong u Lanot u la ujor sha Thakurganj Police Station pyrshah ïa ki heh ka Municipal Corporation Zone 6 bad kiwei.